Phi long kum ka step. Kawang, kawang. Ba phyrnai. Ba beh ïa jingdum ban ai jingshai. Ta phi lah ban ïohi ngi dang don hangne ha lynti, ngi mut rung sha te shapoh Dulnong Nongmahir. Te phi lah ban ïohi kitu ki lieng hato dang pynkhreh hato i bah i dang pynkhuid tu ki lieng. Namar balei ka la dap um tharai ngam tip ra na ka daw ïu. Shano phi mut leit? Nga leit shong lieng noh mynta la long nongshong lieng. To naduh to 2020. Naduh ba lockdown na? Naduh lockdown nga la wan ni. Mynta nga? Hoi. Malaysia, Bangladesh. Hoi. Ha, mlei lei ral. Phi lah ban ïohi mynta peit to ngi dang shong lieng to. Ai John, phi ïoh juti ïoh ko to? Okay. Uduh ong mut shoot bniat dei. Pyni uduh. Along phi hapra lupa naduh na India. Phi lah ban ïohi hangne mynta ngi dang don hangne hapoh lieng. Namar balei ngi don kawei ka jingrwai kaba ngi wan ban shoot, ngi la dep ban shoot na shathie sharum khyndiat. So hynrei pat ngi kwah ban shoot lang shane shapoh Nongmahir Island. Te phi lah ban ïohi tharai katto nga la pyni ïa phi, la ïa bun hi. Ha jingshisha nga kwah ban long. Hey, chup! All of you! I hate you. I love you na, I love you. Ai, mar song nga chup, ai, chup, chup, all of you, hana ki sngap jar phi tip nam. Ha jingshisha em. All of you na, I love you na. Sngap, ngan leh kumno kan? Haba ki pynbun ïa te. La slem nga kwah ban peit ine i jaka hynrei mynta ka la dei ka. Kaei ka jingkwah jong nga ka la long success ba nga kwah ban wan hangne hapoh Nongmahir Island. Nongmahir. So, nga tharai kam don ei ban batai phi, nga tharai kitu ki babu, nga tharai ki babun na phi. Nga tharai ki babun na phi, phi lah ban ïohi ïa kane ka jaka, phi lah poi ïa kane ka jaka. Bad shuwa ban poi, shuwa ban leit te jaka ruh ngi hap shong da ka lieng. Nga tharai ma phi kiba la wan, phi la tip ïa kata. So, tang kumta hi guys. Thank you. Ngan pyni noh ïa ka jingïaid lynti jong ngi shaduh stage island. Nga namar nga sa krai shong ngam dei ruh briew ba shu shong seh em, namar balei da shong seh em long ba sap ut kini ki dong thai. Sa krai ka jingshong. Krai jingshong te nga ïeng, nga ïeng. Okay. Te dang hap ni ruh ngan lele ruh ngan sa shu jingïeng. Adi, adi, adi. Shiliang shiliang te dang lah hi ngan barat ne kla ne. Hoi. Jingïeng noh. Tikna. Hoi, tikna. 100% phi poi sha shiliang shiliang. Hoi. Shiliang shiliang te poi hi ma. Hoi. Lada long ba. La kum. Lada kylla da dien, kylla da khmat. Oh, long ka kham aram da dien ka long rest da ka dien ma. Tin, tin, tin. Da ïa rwai pat da ruh. Ïa la hi te tyrkha. Ba ïa phi nga mut shisha. Ïa phi ngan piam da jingim. Wat ym thew seh ki jingduna. Ïa phi nga ïeit shisha. Te phi i khyndiat kumtu katu ka dei ka jingrwai sngewtynnat jong ngi te. Mynta ngi la jan poi hangne ha jaka shoot te. Nga tharai nga hap stop noh ïa kane ka leh vlog jong nga, nga sa leh biang sa khyndiat mo. Ynda ngi la dep shoot nangne te ynda nga poi hate ha jaka ruh lehse nga lah ban shoot, nga lah ban leh biang ine i vlog khyndiat. So tang kata hi, hynrei nga tharai na phi phi la ïa kmen bad phi la ïa sngewtynnat mo ïa katu ka jingrwai bad ïa ka jingïashat kine ki paralok jong nga hangne khyndiat. Kata hi nga sa pyni biang ïa phi ynda nga la poi shatei sha jaka shoot. Okay. Ïa shah bad nga sa shiphang por ngan sa don biang bad phi. Hangtei ne. Phi lah ban i ngi la jan poi ha te ka jaka kaba ngi mut leit ban shoot. Katei ki ong kai jan paradise kai. Paradise, oi, mynta ngi leit paradise. Hangtei ngi la jan poi sha paradise. Ngi la jan poi sha paradise. Tu, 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 shak phi i nam. Ding. Shak me shak. U shak, u shak, u shak dieng peit ke re. Ashu joking mo. Joking mo paralok u dei u shak dieng. Hangne kata ka jaka ki ai kyrteng ka paradise. Te nga tharai ki babun na phi phi la poi hi hangne ka jaka. Kata ka dei kawei na ki jaka kaba ha nga kein ka la dei kawei ka jaka kaba itynnad namar balei ka dei ka sien ba nyngkong jong nga. Hap ïa ne jaka. Tangba hap kit kine ki pla, hap kit ne ki sotti ba hap shooting tangba. Plus tu hi ka jaiñ ruh hap kit bun. Wah. Oh, patlun lai saw tylli. Te ki sotti ruh kumta hi lai saw tylli. Aduh. Wanrah shane utu charger. Hano mut charge. La thait. Tangba phi la i nga la poi hangne jaka hangne. Tu hi ngi don lang bad ngi. Ha? Kumto nga tharai phi i ka itynnad hi bad tei bah itu ba ngi wan shong lieng lang. Dei tei hi bah ba wan ïalam ïa ngi. Ba wan ïalam shane ka jaka. Te la pyrshang ba dei kren bad i te i ong ngin ap hi haduh ba ngin da dep shooting hangne. Te i ong ba ngin ap, in ap haduh da shooting te. Long kaei kaei kaba kmen. Ma ngan ïohsngew ba ma i ong ta te jingshisha te. Ka la kham sngew aïu mo ïa ngi. Ha? Ap khyndiat ma ngan charge. Phi lah ban i hangne u duh u dang practice ban practice ïa katu ka jingrwai namar ka don ka bynta jong i ba i hap rwai rap khyndiat. Te ma i dang practice khyndiat ïa katu ka jingrwai rap te. Namar ngam tip i lah lah ne ym lah ïa ki lyrics. Hynrei ma i dang pyrshang. Hynrei ma i dang pyrshang ban practice mynta te. Ngam tip i lah ne ym lah. Ha, te. Duh phi lah lah ne ym lah ïa katu ka lyrics rap. U John lah lah ne ym tip bynta la jong. Phi long kum ka step. Kawang, kawang. Phyrnai. Ba beh ïa jingdum ban ai jingshai. Deng ti song syntiew ba bun rukom. Ïa phi lynti jong nga.